India Mi ke channel Banwan Rak Kubor Baman Lagasmi. And all the honorable members of the Sakos House for giving me this privilege to express in my mother tongue. Shongkanor Badan Burong Ngaku asyim mata yang jengetainya halor address Jonglat Don artli kimat kibangamla ban priang hagasni bapli ya ka budget session arjar arsa kabaningkong kalong baulat uai jingkren dagak tien hindi kabar kalong bau klemlut uklem pulir ya ki jingtho baro wala penkre daga sarkar ngan kren haki artli kimat ngan sedang dakamat kabar ngaklem lap hangno ka provision jong Constitution of India nani ka rules of procedure and conduct of business hangni ka dorbar thawan ka basha kerpang palat banek ka baulat lo address hangni ka ying dorbar thawan tegani ka penatatian bat wanra ka je pher jumut lada ka ying dorbar thawan kala ban priang ne ya ka ba sarkar kala penkre lingba ka jingtho te kumta hani ka khlemat songkanor Badan Burong ngamtre ban ngam jeliu halor kimat ki phang bala ai sini ki dokhat jong yeng dorbar thawai ha ka por ba ai jingkren ulat namar ki jingtho ka yai lai bat ka article sispa nyopun rio jong ka constitution kari India ngiyoi yakiwei ki yeng dorbar thawan hakiwei ki jela baulat uklem pule lut yak jingtho balapan khre da ka sarkar West Bengal lahapan su karpat yaulat ban pule tang kalan ka baningkong bat kalan ka pakhadu hakirla ulat ueno katukan ni naga jingtho ka balapan khre bat dangshan hat Tamil Nadu ulat ukentai sisandon ban pule ya ka jingtho ka balapan khre da ka sarkar wala hakanu ka jingja ka daw ka bari kalong ka jingya pher jingbut apreng ka sarkar jala bat ka sarkar preng ha jinglong jiman hangni po ka jala yeng dorbar haga singi basdang yakni ka budget session arjar arpsa ngamla ban mudur bakadon ka jingya pher ayu ti hagni ka phang ngamkwa ban keren ai shu te kumtang ko ban phai biang haga baidai bat kamat ka paningkong kumbang alapan pau haga basdang baulat uai jingkren daga ktien hindi tosha yanga songkno Badan Burong mangan pensai ke ke jing bamhun hagaba ngaringkat langbat ki amalis jong ka voice of the people party ni persya ya ke jing address daga ktien hindi jonglat Badan Burong hagni ka Agos House ka ktien hindi kadai ka official language jong ka union government kalong kumta lingba ka article lai sau lai spa sau pulai iwe jong a constitution jong ka India ya ka ktien English pat la pendong kam na ka bertaki official purposes jong ka union government bat ha ka parliament lingba ka official language act kar khandai spa nru pulai ngidai bantip baga constitution jong ka India ka khlem kdo hangno kum ka national language omdon kanu national language ha India nri tang ka official language hangni hajala yeng dorbar thawai midon ki kendon badai karkum ka rules of procedure and business of Meghalaya Legislative Assembly ka rules arpupra ka pensyai bakarokom penyat ya ka yeng dorbar thawan kedai ka ktien English
business jong ka assembly dai ban peniyai daki English ka kendon ba arpu pra ka sha ik dikhot banai jingkren ha yeng dorbar thawan daga tien lajong